Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Kiba bun ki nongrep ha them Ri Bhoi ki la ïakynduh mawsiang bha hadien ka jingther jong u slap uba jur, uba la wan lang bad u phria, kiba la pynjot haduh katta katta ïa ki jingthung jingtep bad ïa ki mar rep ba ki nongrep ki la rep shitom ha kane ka aïum. Ha ka jinghiar jurip ka Batesi TV la lap ba ka jinghap jong u phria uba heh kat u maw marble u la pynjulor lut ïa ki jhur khamtam kum u sohsaw, u presbin bad u sohmynken. Kiba bun na ki nongrep ki la pynpaw ruh ïa ka jingeh naba kim lah shuh ban pynïaid ïew ïa kine ki jhur ba ki la rep shitom nalor ba ka sorkar ka la pynjari ïa ka curfew bad ka jingpakhang shnong ka ban neh haduh ka 3 tarik u bnai Jymmang mynta u snem 2020. Kum shi bynta ban ïada ïa ka jingim jong ki paidbah bad na ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19. Ki nongrep ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang halor kane ka jingwan shop ki bor ka mariang uba la wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw haduh katta katta ïa ka jingim jong ki nongrep ha kane ka aïum. Long shah ïa ka jingpynjulor ïa ka mariang ka hap siew. Te la phi mynta long baroh ki jingpynjulor ki sohsaw, ki sohmynken, baroh ki jingpynjulor long ma shah pynjulor la siew la siew. Te long mynta ki shem ki leh ki long ka kano pynïaid ïew ruh ma ki ki ma de la ki. Mynta ki baroh ka jingmut jingstep ki mynta ki kum ki kum la kum se. Namar ba mynta ji ki la ka mat ki ki. Ki jur la siew. Te mynta long ba ka jingmynta la dei ïa ki da ba rem ruh ba la ïa namar ba la siew. La siew te long la u jur ïa ruh mar shiteng la duh u siew. Dei tang mar shiteng ong baroh ïa la ka 10 kilo te imat tang 10 la i ban jok ban thait. Long ban dei sa long sa long long dei mynta dap la sisi jingmynñiaw kum ki nongrep rep ïa ki lynti nang mynta ban ïoh nang te mynta ba dei jan. Ïa mynta hi ka dor ba ngi ïa die hangne, ngi ïa die kata ka dor 20, 25 shi kilo. Uba kham bha ngi ïa die 25. Dei utu ba long pdeng te, ba soh pdeng te ngi ïa die 20 shi kilo. Dei kiti ki barit kiba ïoh te ngim ïa kheiñ ïa kitu namar bun teng teng kiba shu la shu ïa sam paralok paranong rep hangne hi. Te ki bym rep ki don ki bym shim tang tama tang hapoh ri Ri Bhoi hi. Kiba ban phah Shillong ruh nangtei kim lait ban wan shane, ban phah ngi shatei ruh ym ïoh kali, ym lait kali. Te baroh shi katta ki dang ha ka por ba dang pat don kane ka curfew ki dang ïa don kane ka ban, ki dang ïoh hi kitu kiba supply jhur ki shnong ki shnong. Te ki dang ïa lah hi ban die. Dei naduh ba kane ka curfew kim shah shuh ban supply jhur ban rung ha ki shnong ki shnong. Te ngi shu ïa die lyngkhot lyngkai katba lah eh hangne surok. Kat kiba wan ki ïa die ka kiba shim 1 kilo 2 kilo. Kitu katba ngi lah. Dei kiba bun de la bun kiba bret. Nga im tang ha ka rep. Ne ka kam rep nga la sdang rep nyngkong naduh snem 93 haduh mynta u snem ngam pat sangeh shi snem ruh. Ïa ktheng hi man u snem. Da duh nong nga rep hi, da ïoh nong nga rep. Nga hangne nga rep u presbin, sohsaw, u sohmynken. Tang kita ki ba kham kongsan ba nga rep hangne te. Dei ha kane ka jingpynjulor kane ka mariang. Ka jingduh nga sngew ba kam ïahap shuh bad ka jingmih. Ka jinglut ka poi sha ki 70, 80 hajar. Dei ka jingmih imat tang mar shiteng tip la ym lah pynmih. Nangta ha kawei ruh ba kane kaba ïa curfew lynter. Ngi ki nongrep kaba ïoh khyndiat khynsoi ruh ngi sdang ban pynïaid ïew. Mar ka ïew bym don. Lada don da pyllait tang ki kali ban ïa rung ha ki shnong ban ïa die ïa ïew ruh ba ngi ki nongrep ka kali ngim don te ban ïa die ïa ïew ruh ngi shem shitom shem jynjar bha. Dei ban ong nor ngi thaw lad thaw lynti nor ngi ki nongrep ngim don lad don lynti namar ym don kita ki nongïalam kiba kita ki nongkitkhlieh mynta ki jong ngi ki nongrep. Ngi da phai sha ka liang ka sorkar. Nga i ka sorkar ïa ngi ki nongrep lei kaba da ibeiñ haduh katta katta. La katno phew sien kine ki jingjia kiba jia kat kine ki, kum kine ki jingjia ne. Ha ngi ki nongrep kiba shah lynshop la shah leh beiñ shisha. Ha ka liang ka sorkar la bun sien kiba trei kam sorkar ne kiba trei kine ki seng bhalang kiba la wan shondur wan shim kyrteng ïa ki nongrep. Hynrei haduh mynta ruh ym pat don ei ei ha ngi ki nongrep kiba ïoh jingmyntoi shi na ïa ar na ïa ruh. Haduh mynta la katno sien nga la san sien, hynriew sien ba la ïoh kum kine ki jait jingjia. Hynrei la don nga la leit sha agriculture ha horticulture la phah nga shu la phah sha block baroh. Te ba haduh mynta la katno sien shuh la phah la leh ïa kita baroh khoit. Hynrei haduh mynta ha nga shimet hi ngam pat ïoh wat tang shi tyngka ruh kata ka jingïarap na ka sorkar. Kiba bun te ngi la hap bret noh, phin ïohi kine ki nala kine ki ïur ba la shu dap tang shu saw jot shu dan namar ba phin kheit utu phin buh phin lum phin lang shano jaka lum jaka die jaka ïur em dem. Phin da lum phin da lang ba kane shu sep ei tang ka por. Ngi ban die ym lah ka. Sa ka ïur ba kumne. Te dei ba don ka ïew. Te long kumno ruh ka jingmyntoi ha ngi ki nongrep. Haba ngi im na kane ka rep hi. Baroh shi katta la katno phew snem ngi im ha ka rep. Te ngi myntoi na ka rep hi. Naduh u khaw, naduh ki jhur, naduh ki nadong shidong ngi pyndap na kaba ngi ka jingmih nangne hi. Baroh ngi ïa bam snem, ngi ïa dap snem daw ba ngi rep kumne. Ngi pynkylla na ki jhur sha u kba, na u kba sha u jhur. Baroh shi snem ngi im hangne pynthor.